Nagabintagi kubor baman kasni pet but subscribe ya uan comic bag tela tanga yo ka brio ka bajrong baru nga agbed ni nga yo ka brio pat rong agbed ni nomor kadai ka long uble ula ai nga kene ngam don jing sngo kita tambah su teng teng hi ki parlo ki su ongum to ri long phia ak to ka actress longum nem ta smu phia do film no kisah keren ngum tarong ki keren komik te ngarong keren komik na ale yu da jrong kran on pun mula ma tang kum kita ki jaite Rengam dan jing sngo Nga kum ka puran hagani ka film driver taxi mo nga kwa ban pentip chapi ki ba kani ka film ka la simpor si shahi pat kata ka jing simpor ka de tang na ka daw ba kawan no ka tu ka covid mo ka covid dai ka ba ka la pentut hadu kata tayengi mde tengengi ki ba baro ka hi ki na shoshnong baro ka hi hadu ngimla shu bandit kawan ne ka kam ka jamba ro khai kala shukut no kumto te kade na kata kada hi ka nadu usnem 8000 khat phra kelas dang oh 8000 khat phra kelas dang long ban pen kelas dang man ring dur ma te hadu menta u 8000 pisan kan salong ka ba seiso kane ka film bangila ban pen i ki ba kajing teng te shisha baro khoi ni la song blau bha namar ba kala long ni ka long ka ba jrong bha kata ka lenti ya jong ne ka film namar ba kum ini ru iba ak ma kata ka film I habu snyu ba jrong ne ham ngale jolok I habu snyu ba jrong te kum mga ka ba ha ni ka film ngabu yo snyu long ngapun kelang ngapun mandur ya la jong da ka ba ngapun kudor mau yo snyu te kapoy no hau pot bangang la khap te kata kan long kapen wandur bin kapen keladut pero kha ya kajing pen wandur ha kan ka film oh katum ka kajing demand mo kajing don kam ha kan ka film de long kalong kum ta babaro kha ni ki artist ni de ban pen wandur ya kata ka jing ring dur jong ki jing kwa jong director ba kajing kwa jong ne ka film ba kum nu kan penlong ka ba so te ni ki artist ni sham stam bhai kata namar ba mde tangani ka film ka bangi haple namar ba ki wei ki project mo ba ki breu ki kwa yangi bingin ak ka film chok ki ru long ki dan te ka along ga ba kham e yangi ken kuman chue thu epi baro ba kani ka film kade ka film ka ba pher ba palat ka pher ba palat baling ala pan ong kumta namar ba nadu ka riam ka bet nadu ka acting bat ki we ki artist ru ki ba akha kani ka film ma ka jing pin wandur ka jing ring dur ya kani ka film ka long ka ba kerpang ka ba kham kerpang bani ki we ki film ka ba penwan ra ka jing sam kheru I don hangi I we I tin shop I bawan I ba penlong bet man ki film ba inwan ra ka jing sam khe pat ha kani ka film I kaman ra ka karakter ka ba pen sam ki dak away ka rukom pade om de kum ki ju wat mangaru ka long kum tahi ka karakter bor ngai yo ak ka balong kham simple ka ba yam nem tai kani ka film kam long sukum ta kani ka film nandu ka rukom riam kumbet jonga nadu ka ki dialogue ki bangayo nadu ka rukom acting ka banga hapan pen wandur si shahi kalong ka ba pher ta te kalong ni kalong ka kasap ka ba uble ula kar khupi kata te nomar ba kasap ka ba yo hi ka ba uble kar khu hi kalong ka ba pher na ba pher tam yang ula ai kata kasap ka bangan la ban penwandur kat kum ka jingkwa jing gini ki director ma te na kata daw kani ka film ru kat kum ka jing diman long bat ki ki film long kawan ra ya kata ka jing kata ka sap nong kata ka sap ka ba ngala cha ka kuma ka ba ngan la lut bat ngan dei ban persang lut bang dei ban penwan dur kat kum ka jing diman jong ka film ngam da kham nang ban batai nomor ba kat ka shisha hi ban ya ban ong ya kata te ka kalintia jonga te kala jrong
bat ka snem jonga karta jonga kala nang kiu ma ta mabaling along kumni pa de bagi bariu kinang ko ay bangan ake kata ka karakter ka ba wan ra ba kibri kinum la mo ban ges ya kata ka snem ka jongaru te ngaru ngal ngaru ngam la ban patai kata kani baro khat ka de ka jingkar ko jong mulai Em kata ngam le aran namar ka role jonga ka David balong comic bag. Tela tanga yo ka brio ka bajrong baru nga akbet ni nanga yo ka brio pat ro nga akbet ni. Namar ka ka balong ublay ula ay nga kani ngam don jing sngo kita. Tamba shu teng hi ki parlo ki shu ongum to. Ri long phia ak ba to ka actress. Longum nem ta shmu phia do film no. Kisah keren ngum tarong ki keren komik te ngarong keren komik na ale yu da jerong keren on pun mula man tang kum kita ki jaite nrengam don jing so phi ngida ani kadi ka jingker khuba ublay ula ai ka sorkaru kala simkhya ngi mo kumengi ki nong aplem ngim dan jam leda ka jing plia la jong sorkar ngila yo pan le shibun tli ki film mo weru don ki director ki weru nomor dek jing plia lat ni ka halu me khalia ka sorkar kala pe jingi nrei barobor pada ka sorkar kampe te ngilong du jingkermente menta pada kala awan ka hulu me khalia ngirung shed lang nomor bale ngisngo ba ka sorkar kala kersan sebab pala dingi ani gan ka sorkar tapi long kala kersan gan nyi mo Ladu shu pencet ha luar kat pang kata na kwa ban ong e ba ngang las dang e ka film ban hapo bandon hapo jong ka film industry ma nadu u ar hajar khat lai ha ko por ka banga ngadon hapo ar hajar khat lai ka de tang ka jing kit jing ba jong ki director ki producer ki bangi hap git nang no ki bakwa shisha ban pen i ka film ban dong machna film ma te kalong ba ni kham jin jar ni yo i jing siu ri ibadet ba umdon ni de ba pe da long no umdon ba pe ba khmi da ha ka tu por banga dang don manganang rung thamai ha ka film industry le te kalong ka kata ka lenti jam jonga ka ba kham e namar ba ka liang jo ki pa ba ki yuru long ki kham ken ma kham wo daw te kata te so ki be ki ba hadi shwa yang ale te ngam la ban ong moi kata ong long ka shem ka jing e ye ki ru namar ngi em ha ka society ka ba ki brio ki judge ba te hendrei da ka jing yarap jong ka sarkar ka bala pen itu engi menta sa sisien ha ka ni ka kenti jong ka karkhana ak film pade ngila yo biang sa sisien ya kata ka chance ba bangi ong ba yo ban mi khmat ha khmat ki pat ba ban yalam ya kalenti ya ki khna samlaru ba kin tur sha khmat ya ka sap ka phong ka ba ki don bat lengba ka jing yarap jong ka sarkar kin yo ru hi ya kata ka bainong kuma ki ong ka bainong ka ba kham ka ba la ban kentiu ya ki khna samla ha ka kam ka jam nando menta te kala long kalenti jama ka bala pli lenti hi ka sarkar te khmi lenti namar ba kumangin ya pet khmi lang hakini ki bollywood ru munfa ki long tangki black and white ki bangi yo itang ha ka screen black and white ki ong ma kar kom acting hadu kata ru kam pada show ba te menta suki la ka jinglam lenti jong gini ki jong ka sarkar bat ka jing tresh tom jong ki director ki producer bat ki technician ki ba la don ya kani ka sabat ki kena menta ki la lik puli ya kani ka lain ru te ngi kermen ba kam slam show ba ken tiu kan wan ra ya kata ka jing kiu shaprang mo ti jong ki driver taxi hakani jella menta te ki im jakpo kuman chu ang no ki im jakpo da ka ba ki kamai la da dan passenger ban shong kamot maki kinum yo kamai re ti lengba pede long da ka jing kamai jong ki long ki lap bun ki jing e ka jing em jong i bet namar bale ha ka jing em jong i ha po perthai te ngi don hi jong ma ngim long ka ju te ha ka jing dai dor na mo ha baro ki liang hi traffic jam na parok is new menta te shishahi kala long ka ba kala shem jing e hi ya baro wat yengi ki
kala syam jing hi wat yang ki basyong means ki bahap ki bahap ya biang mo ki bahap let na ko caka kala syam jing bah wat yang ru na maru labun palat kini ki jing sniu te kumjo hi ka syam ngasngo ka long kumjo hi kini ki banyak taksi ru mo marba ki ru kin don hi am ha ka jing sier ba teng teng tang na ka jing long jongi ki bri ki bambiang ha ka jing mo chi perkhat long teng teng ni pen long no bangin tharai sniu angi le chano chano ngim num la rate makir ki long kumjo hi ni tai ba tai si Kiri kilang kumjuk kan ngi long tentang ngi siir am lah dangi shon taksi ngi siir yo ni ubriu dei balong kom ta andre driver taksi ru tiang kala yang ngi ki ba shon taksi kilong mar kaju te namar mentam don shu ke perthe kam long shu ke babha long kelas ni shu bapalate na kata kata kan ya tiang mar keliang kan sarkar ru ngi kermen baka kan pet kan pet kan kmi lam ni kan ni ka jing long chong ani ka perthai ka basni mentam mo kan pet kmi iki bangin long ha ka long bangin yo biang ka jing shngai